pin long ki bla kerku ki jo try haga baga jingai baga jing snei jongu kanang tu ha po jo pi bakan long ha pi man kasi kabenta bangin ya perkhat haga ne gapo kalong Hangno phin pynjahthait lade ikran chapang ka jing pynjahthait lade Kidon ki briu ki bom sngau tu abawan ke jing jar ke jing ki ong indi no daga kiat ban pynjahthait dan ki boong ban pha massage no e kamet ban pynjahthait dan ki boong ban leit no she ke jing le kamen le sngau bang le ne ke jia bam jia di ka balong kum ka wei ne ke jing pynjahthait le ni ngi la banong ban leit no she ki theater ki club Leni ki weipat ki party ban enjoy ban lekamen kom ta kan long ke jing pynjahthait halor ka ta ke jing skusi halor ke jing kuslai halor ke jing ka baki kendu ki perkhat baki ta kin wanra ban pynjahthait yaki Andre kini baro ki long tang ke jing thala sudah bat kanang at chushu leni kanang penbun chushu ke jing bankia ke jing skusi ke jing kuslai But ki jing ki ba wan len shop. Ki breu ba ki don ke jing ba mahun hai ying asam age ji dai shi kurim ki ong da ba yo no i goi ga kurim kan kham su kan kham ja thai ban ye ka ba shong hagata ga kurim ga ba kidan kum ta ki la penlong ya la di ban yai auria ban le yai lengkar ban ya ja ga lenti ka ba bakla Pen ban kita kidang long tan ki jing bat ki syek ki nang tar bat ki jing kuslai ki jing skusi ki nang ban de halor ka ni habau Jesu udan ka ni ka pertai uyo i ki briu ki ba ban kia ki jing ki bom ja thai setia ki ba rengkat ki jing thai ki jil white yo ka jing ka ba habaki ki dan uyo i ki Naga gospel Matius kat wailen on kat marpo fra. Jisu ang tuwan na nga pi baro ki batat bat ki bakia ka jingkit ngan penjem. How Isaiah san for lailen nong kat basaw batsan. Wong si shaw ne ula ba no ki jing skosi jongi ula kit ki jing kuslai jongi. Bat u Jisu ba la wan Haga durjo Jesus Christ melakit no ia ki Jesus kau si ki jing kuslai bagi jing tat jing kiram jong ia ke jing im agam do agam mensi bagi jing wat berkat halor ka di pna ka ju de halor ka ni ngadon ban itu ia fi ke jaka ka bahatam ban pynjahthait je lede lede ban pynjahthait ye fi bagata ke jaka ka bahatam ban yo i ke jing jahthait Today, that come a one shake a ding for now, Jesus Christ. But make your Jesus halor getting for now. But one shake a ding for now, Jesus Christ. The Bible gone, halor getting for now, ba getting kuslai jongi. Halor getting for now, kit ye getting slow see jongi. Lapen mong yo need a marker and kang jongi. Lapen wet you own a marker jing lebom hok jongi. Kajing shitom kajing suk jongi kala long halor jongu bata kajing jab snam jongu lepen kia yangi kini kilong ki kubor ki badotam ban pynjahthait ya kajing em ni kamen sim ka jompi omdon jaka bakambha ban pynjahthait like haga khosiu jong kajing duai haba bisngau tu bakapan kia haba bisngau tu bom dan lat shunu haba bisngau tu bagi jingkit kala kia palat haba bisngau tu bagi jinge kala tapluk kum ban yap jelok hanta dem khosiu hanta duai show blay but hanta pinyo ya ka jubab no blay kanwan ladan way kupa udan sawmut ki kun shenrang but baro ki kun shenrang jugu ki yai lengkar ki di ki bam bat kim ngai yo blay kim ngai ki kimi ki pa neu pau la duai show blay but akata ke jing duai jugu ban step ban men ski
pray ke kam ka behe hak kam sorka ula pelpor ya lade bandem ko siu pandem ko siu bantuai adu ba ko siu jo u kala scar kala mata hagway ni kaski hot iki kon u ya tu iki wang ko kon ngala tuai nda chopi baik ini ko siu jo nga kala mata sok kliang bat kim shom na snap hiu weiru na ki om shom na snap hagabakaduมันซิมเลยว่าตายได้กี่คนบาดาก็จึงตายก็จงเลยเต้าคนละหับมันประคัดอดุกัดตู้กันยี่ป้าหับไปจินจานน้ำใจจงงี้อีตัวไอ้บัดนี้เดมขอซิวกัดอดุบาก็ขอซิวจงอีกาละลองมัตตากาละลองโซเคลียมkalau kita jura ke donu ju hadin la kala ka bot bau play la penon kam you the way ni kuju ko mo nong yalam jo way kapal bar kita gi kun jo mu ki setip yo try na kwa ban ye tu ye fi haba bim don lan shu ban sneng ban pen i haba bim don lan shu ya ka ban penjat thai jeladi haba bim snow don lan shu ban le e jeladiกันข้อซิวบัดจิงดวายโจเบลก็ลองก็จิงยาทัดโจพีก็บอกอมได้ตั้งสิบวอร์เฮนรี่ชิรตาโจก็จิงเอ็มอุจิสุฮะก็จิงดวายอุปัญญาทัดเยลดีฮะก็จิงดวายจันมีติงติงบรอชิมีติงติงตั้งสเต็ปประงามติงติงมารเวลเลเชอริคลาวบัดอุดวายเกตเซมันเอมันกพอร์Pada baru je siu pai bawan bud you wala ju lecture cloud man penjat thai eladi pite boleh no thia thayang ta pite boleh no penlong ji khawayang ta ban penjat thai boleh you udem banduai ban ye kren ban ublei pa bagata de jaka ka bahatam ban penjat thai ko pastor ngayat hagalenti ban syarai ki mensim bar kumu kupa gaying bar kumu briu haga pertai kam don ne ko wai pat ka bor ka bala ban pat yang henry ke jing tuai show play ke jing dem show ban tuai show try ban wat ka ban chu ke jing tuai ba ke sha jing het ke ba teng teng na kren show play ngai kren ye u kum ba kren ba u parlo kum ba kren ye lo na kren yo play ka ta ga dur pada ketang ke jing tuai ke pun si na bangalami na ki kamera jo ke jing tuai kapen pengat ke mensim kapen pengat ke jing mo di berkat kapen jathat ke jing em ka yarap ye nga ban continue ke jing tray wada deng share over time para lok bai ke ni ke dei ke lat ke bahatam ya ke bangidan Wadu Judas utip Hangno Jisu dan namaru laju yo iba ulai ceket semane bantuai. Pada keren baru belajar. Kejinduai ke jauh Jisu show belajar. Kam dei setia ke eke Henry ke dei ke jiwan raja u ye ke jingkit jauh ke percaya show belajar. Kejinnya tu jauh ye ke taga jing Hangno jauh belajar. Bagi jing keren jauh bau belajar. Kadang ke por habau pen baptis belajar wong lepas yang mensim berkut yang Jisu anda ulami nak marwau neukun bei bang snow bae. Kadang ke por bau leisau lum banduai lapan kaladur yang Jisu hak bau Moses bau Elijah ki yadan bau blai wang neukun bei bang snow bae. Laju pen scam dau blai pa hau Jesus Christ. Ngong ye pi ba piro pilong ki kun bei jo blai. Pilong ki kun shen rang ki kun kan te bei jo blai. Aba pinang ban commune ban islop ba blai pa. Ban hangta ka jinduai ka de ka jaka ka bahatam ba pin shem mi ka jinja thai. Hat ka jaka ban jatai ka dei Haka basyania haka ketin joblay. Uli ka Bible syania haka ketin joblay kan penjat haj yepi.
Kejaka ke pynjahthait kedai kejing pentingan jo mensim bakut. Mensim bakut unwan po jo pi. Kejidwai ya kitelit kapen pengat aga mensim. Isaya arbo pralenong kat way bar kat ar gad kat. Laong hang nein rei de kirmyang shentur ginong way. Badag way pat utelit un kren au ne upai lang. Ha ubau laong kani galong kejinjahthait. To ai pi kejinjahthait hau tau betlat. Bar kani galong kejing pen pengat pen ban kimman ban snow. Prophet Isaiah le yatul pa bagani de galat. Ban pynjahthait wat laki way kim tre ban snow. And they to snow mo pi. Duai o mensim duai gitali. French o blay. Rome. Pralenong kat ba arpo. Riu arpo nyo. Tao mensim jo blay dia rap lem dia gijing klot jo pi. Haga jing duai ba jar jar ba gijing kan ut ba kan jam mensim. Pun dia rap lem ba gijing klot jo pi. Ban pen pengat ban dia lam ye pi syakatong. Ban pen klan ye pi. De hani baga Bible ke YouTube bagi tagi bab kami out try on pentemai bor kin he si drong kum ke pukri kin mare kin om snow tight kin ya kin om snow white gedi ke bor para lok me it yo pila snow tight ye le ke jong ke jingem hang tu ba pi em ki snow tight pi snow white ki snow ba mentoi shu ke jingem jo pi Pis ngau tight ban syukri yo blay ban trei wat dia ke kam ke jo blay pis ngau kuman pai di no wat no blay pis ngau tight pis ngau white pis ngau bagata ke jing wan jo pi je ke pertai ke long sep ai ha ke kam ke jing trei jo pi pila wan ke jing ngau no men sim ke jing duk men sim bar ki ba kum kita ki ba pis ngau ba mlar kam shu useless kat siapa pai om tuan galat kat siapa keren kam dei ke badai kat siapa mut kam poi ke thong pat ki ba kum ki ni ki jing chia ki wan pila ngat age jing jat ha ke jing thai ke ba shirkai bat fi snow kum ban kalon no bat kum ban du borno Hangno pin pynjahthait yela day kadon gading pnau Jesus Christ kadon ga jing duai kawa pila ban sedang mentai ban duai kadon ga ktinu blay danu mensim bakui ban pentingan ye pi bagadon ga bor ga jong blay happy ka jing jahthait ka wan ha ka jing suk ka mensim ha ba ka mensim ka suk kum ta ka jing jahthait ka wan nga kren ye ka ni ka jing thait ngamot ban ong ba pila trei kam baro jis ni pi thait ngamut ban ong namar pila kit jingkit namar ba pila trei kam pi bun kam me apo office pi bun kam me ke jing trei jo pi kia le se ke ka tai pi snow blak fluj ka kli snow kum ba ka jing ka ba bun ki ta ke jing thai me ka phat la drem la so krai se ke thit ki jaw baro ngam kren ye ka ba kum ka ta na kren ye ke jing thai jo ka men sin na kren ye ke jing challenges ki ba pi kan du ki ba pen long ye pi ban snow white ban snow thai ke ba la da pincha score la da pimla ban jo le se kan wan ra ye ke jing ka ba Khongkrom wat ban pai di no blay le ni ban kertiang di no le de ban sentu no no tra ye ka ta ke jing thai na kren ba try la ban pynjahthait ye pi ke jing jahthait ka wan ke jing suk ka men si mano ban ai ke jing jahthait kum no pin la ban yat ban mare klem snow thait la ni ban yat klem snow white ka Bible ye tu Jesus lo om ye ke jing suk ka jonga nga ai pi om kum ba ka pertai ka ai nga ai manga pi ke jing suk lada pi snow thait ka men sim pediang yo sim ka jing suk balada ka men sim yo pi ka suk hang ta ka jing jahthait ka men sim kan wan pediang yo Jesus ka dono jo pi khot kar pat ye u to why them ya ma khamadu try lada pi plano ki populong ba hop ban ma bi jing bom hop jo pi baro let's say pi kit kendung ba ka pop let's say pi kit kendung ba ki jing le ran ba ki jing sko jaburam ba ki ta ki ki jong ka ka pertai ki bala pa ya ki jing em jo pi sko ba ma yen show
Kalay pimuan ban ngap ke tin bau Jesu ang wan pi barok batai bakia ke jingket ngan penjam ye pi balai pi ngai yo Jesu ne ke por balai pi pliang yo Jesu kum nong padim hagane ke kalemat hang ne yo i ke jing up kami yo try ke pentemai ba ke pendap ke bor ba ke tai ke bor ne jrom ke bor yo mensim bakut ba pin la ban he si jrom kum ke pukni pin ya pin nom snow thai pin mare pin nom snow white kini kini ke bor yo mensim yo blai dan kam pin tiang yo mensim yo try manu ban pynjahthait ye pi la hangno ke jaka pin shem ya thai ke bor yo mensim bakut kan wan pi ke bor ne jrom bala kular u Jesu ke badai u mensim bakut dan kung gospel Lukas arbut sau lenang kot sau bukanai kam apostol nang banang kong kot besau san ban pra lekran siapa gabor mensim baku ban pengen ban pynjahthait ban ai bor ban penslur kedai tang kini gabor na jrong kabala ban penslur ban penstat ban ai bor ban Vietnam ban long nong playo Jesu haganuno ke jeka ban yalam ye pi ke jinsi sha baro di tangane ke bor na ba onde ke boy onde ke bor pin ya le ke jinge yo pi andre do men sim yo try wan se ban priang yo Jesu hagadon pidana ke jing tia mentala slemba haga jing tia pang bat pi sngau thai ke jing im jo pi ke sung thai sngol wan se yo try un pen kia ye pi pila yale ke jing im jo pi de ba bon ski bon banai pim sngol la shu ban bam ban di wan se yo Jesu ba un pen bang pat ya ke jing im jo pi ba de ke ke jing bang ke ba pi de ban bam wan se yo Jesu ban surrender ya la day kani ke de ke bon na jrong ka ai jing job na baro ki jing pen shoy ki ba pi kendu age jingim ke jing ai jing job na baro ki bui tam u setan na mar ke bible ko ang Paul wong ye gani na bangim long kita ki bam tip ki ke bui yo u setan ke jing ai jing job na baro ki bor ki hima ki dong san shat pertai ke jing jom pat na kita ki mensim ki betray ki jeka beneng uplay unai bor ye pi ban job alor kini ki bor jo ke jingdom baro kini ke bor ke penlong ye pi ban job bat ban jata ye ke mensim bat aga jingmut ki perkat jo pi baga tai de ke bor jo mensim ko jo play Hangno pin pynjahthait ye la day ka dei tang how Jesus Christ u khot ye tang hagi jingduai tang haga ktinu blay tang haga bor jo men sim baku bar ka bor jo blay kan wan na bor jo pi to pin long gibla kop da ka bor ka jo try amen